Hadin ke jengklat no ki arngot ki kena khasi ha ki artli ki rehabilitation center ki badan ha jela asam bala penya do arop pasa bat ka jingmi chakamat ki katuni ki samla ban keno halor jing sha penstom jeki hunong penya jeki ni ki jaka sumar kabawan ra ru jing sha keno ki social media persya ki HYC kaseng ka balerap ki samla ban pha sumar ha ki ni ki rehabilitation center. Hak arpsan trik unai wiang arajar arpusa unong yalam ke HYC ula pensyai re kebaong bagajing syak keno kaseng gedai nagajing long maujun thot i katu kene ngot ke bakamai spa no drugs. Habakran ni kelat patai kubor uba roy kupar senrem ulong bakaseng kala sedang ya kejing hendra drugs mentalah hendriau ni henyo benai. Barhaba kala yo ban kami ginang di drugs kaju selok batki rengkat bagi bahayang bakin imno da kejing im batamai. Kum kesenjam banyarap iki samla kaseng gayarap iki da kabelet bu iki syaki rehabilitation center ki Badan Asam da kajing menjurlang na obadi drugs bat ki bahayang jong u halor kejing keno baki HYC ke syulet bu klem datip ya kejing long jengman ka rehab center uba roy kupar senrem ulong bakaseng hasyo ban pha iki ni ginong di drugs bakin yo ya kejing selok bak kejing sumar inong elam kaseng kilalet ru bat jurep bat yo ru banyakran bat ki basya sumar hang kejaka bat syam bak biang lut nadong syadong kumta nak yang kaseng kesngobha ban pha sumar ki hakum kini kejaka halor kejing keno yo opisa kaseng la dagilet bu ginong di drugs chakine ki rehab center bala penya dau arup pasa uba roy kupar senrem ula pensyai bana kishi spa anre pungut tam bagaseng kalapha kidon ki bawan naglong yeng keduna kayo kakot bat ki bamla wat bansio wat tang tengkaru ya kejing sumar ndai da kejing kerpat ki bahayeng kaseng ha kejing sosen ai kale kren ki nong penyat ka rehab center bat ki pliang bat sumar ki nageleng kaseng ka julum ya imarba mardi ki bala ai sungobha di wei pat ki brio bali ben ai chakni ka jaka sumar ka bagi kon samla ka jela kidon manfa sumar nang bakan long kejing yarap kata kejaka uba roy kupar sendram mula ongru bagi ni kejing keno persya kaseng kami namar kejing kurup drugs kaseng kawan ra kejing do nong ki babon ki bakamai spa na ginong di drugs bagi ni kejing jan keleng kaseng hi ka kren da ka basyai bakan dang beteng mane kon persya ya drugs kebening kong ye ngi kwa ban pensai halor kajing syak keno kajongi bat kajing penmi khubor kebala keno hakwe naki ke kebangi ngila yo i gede hakwe naki khubor ki belami kani gejala kajongi ka boong ba kaseng HYC kalet ban bat ya kinong di drugs ha keleng jong kasor shalom kumjuru hakiwe ki jaka bat ondang iladep ban bat e kita da kabor ngile ira yaki syagija kasumar ki badan hang tiapo rehab center lani ki badan hang tiapo asam kani ka jeng keno jong ki breu langba ka jeng mi jong ni khubor kalong ke ke bangim la ban pediang kumban chupen kan mau yapi kaseng nadu ubenai jemang jong mentau snem hadin mengilas dang ya kani ka jeng kun ka jong i persya e drugs ha ka jeng ya lenti ka jong i ha kani kan riu banyo tli ki benai abangi kendu ya kini ki khun samla ki baya ki belak kerni hol drugs lani ki rang ba ki belak kerni hol drugs kabaning kong kabangi kum kaseng ngale kalong ni khot ya ki ban kren ban ai ga jing sneng ki ada ki ktien ga thli ga jongi ban kumjuru ban khot ban wer ki ban kentu ki baki dei ban let chagi jaka suma mdei tangkata ni panru ki phone number jong ki bahayeng asem ki jong ki khme ki pa ki jong ki bat ni phawan ki bahayeng asem ki jong ki bani kendu ki noilam jong aseng bat ondangi la ikendu ya kita ki bahayeng asem lani ki khme ki pa lamba ka jing kren ya sotho jingmut bat ki ni saya penbet pat bat kini ginong penyat kini ki rehab center ban pha ya kita ki khun ki lani kita ki bahayeng asem ki jongki syakita ki jaka suma mdei tangkata nagini ki sispa andru phong tam ki bakaseng kalapha mdei ki kita ki bru ki mdei tang ki bakaseng kalam ki kini bon na kiru kini ki bahayeng asem jong kini ki khna jong kini ki rangba ki ba phone hi se ki noilam jong seng ban pani ka jingeram ban ong bangim tip ya kalenti se bangi le tha sumari kini ki khun so ba ai ka jingerap bangi te onda ki lawan ban ya kendo yangi ngi sapen i ya kalenti se bakin let ban sumar bat ka ik ba nak leng jong seng ni jule ro shwa ban pha sumar yakini ki samla lani kini ki rangba se kini ki jaka sumar ngida pelong ru ngida pen ong ru iki khmi kepala ni ki bahayeng asem baki ban sign ya ka form lani kata ka kod shwa bikin le sumar komot ba uwe u brio uba pha sumar lengba ka jingwan lengba ka office jong HYC syang kini ki jaka sumar ude u brio uba ki bahayeng asem
ladap ban soy ki kot lane ban soy ki form to omdon weiru ubangi pha da kabor da kabangi tan masurok ban ong ban let pha be direct chathi support rehab center te kata ka jing keno jong kini gibriyo ngimtep manu bakren hoi ngiyo iya ka kot kubor kamtam ya shilong times ka boong ba ki HYC ki lum ki lang ki briyo ya kita ki adek napo surok bat ki pha be ki don ru ki bangi chu pha be ki da kabor la ni jubor se kita ki rehab center ki badon hang te hapo asam ki bangi le persya kita ki kendon ki ba maki ki ong rei ka basyahi ba nakleng jong seng ki kwa ban ong hang ni ong ba mdon watang uwei ru ubriyo uba ka seng lengba ka jingerap jong ka seng ki ba pha chathi lamda dei ba ki me ki pa la ni ki bahing hasam ki jong ki tho la ni ki da soy ka form ban ai boringi ban ong ingi shem yu niu khun jong phi pha se kita ki jaka sumar lane shem yu niu khun jong phi yalam lem se ki jaka sumar pen kit lem se ki jaka sumar ki don ki por le ki bayi ngasem ki pha wan ni ki noilam jong seng ki khot jong seng siteng miet ban wan shem yu khun jong ki yo bayi hasem jong ki na maula pen thut ya ka shong ga sa jong ki hayeng ki don ki bri ki ba pha wan chau ingi na du na po is jan tia siteng miet pra beji knai beji nang le ringi le ya kan ni bro khat haringkat kajing aibor jak bayang sam ompat judan weiru ubriu ubangi ngile yalam hi sakiti jaka sumar klem datep ki bahing sam banda dei bangile kumtang noi pia kani jingya lenti ka jongi ki don de ki phongut ki kun samla ki rorang ba na ka jai bandi ka jongi ki bala kerni ho drugs ki bom don shu ya ka yang sam ki bala thia mit hapo mot pran ki bala thia mit hapo yodu hapo polis bazar hapulu haka jingya keren ba ngi ki ong bangi kwa ban syak sumar hendrei ladangi ong ki phone ki bahing asam ki ai ki phone number dala phone ki bahing asam ki bahing sing ki ong ngi bangim don jing ki klik show ki bagum kita naman ngim tip show ya ka yang ki jong ki tingim la ban ki klik ta ba ki bahing asam ki mla ban ki klik wala dingi kwa ru ban yarap ki bagum kita ban ai ka jing sumar lan ban pha se ki jaka sumar bun nangi ngim shim ki bagum ta kata ka jing keno jong ki ni ki briu lane jong kata khubor ka ba penmi ka ba ong ba seng ka le da ka bor ban pha ya klem ga jing tip jong mi kepala ni bahing asam kalong ke ka bom shisha ka ba ki shu thau ki shu lam ler tang ban pentho bria ya ka kerteng jong seng bat khamtam ya ki noilam bat ki khot jong seng ki badu thia du dam ki bami syasurok na du dang step perngat hadu ndamiet ban ya kun ya ka ni ga jing ka bangin mu jai ban ya kendu ka bai dei bu udras